Sim kenembar, laispa lai penriu, laispa lai penriu. Shaduanu traingen kiuring kat badu. Shaduanu traingen kiuring kat badu. Dajingnya bakut badu lendo utrai gi aingu. Shaduanu traingen kiuring kat badu. Ha kakateng ukpa badukon baduman sem bakoj amen ka jing e jong trai jing e Jesus Christ bad ka jing e jong oblay lem bad ka jing selok jong omen sem bakoj kinan rengkat bad pi baro Ringkat bat piru. ko hanmen ko para ko khna ba e khabrp ki khma jong pi ha kane khlemat puson yala ka jong ka jing im kadai ka jing ai ka bakrau ka jong blay yangi rengkat bat kena ka jing im ublay upsu ha ka danot ka junga ka jung pi ha kana ka jing long dok ka jing long snam ka jungi ka jing long kristan bat ka jing e ha ublay hi uai yangi kajing e kajing kerku kebangi dan kam ha kajing em jungi baman la kesengi upe yukmi uriu sumar upendap upen biang ya baro kajing dan kam kajungi upen laj yangi na kajing ma na kajing mansau uya da yangi na kajing pang na kajing sutam bad lada ngi le pop lada ngi tam senang ngi kom gi jungu ublay ukhot yangi bangin pai shu ukhot yangi bangin kelak bamut ukhot yangi bangin I ya kita ki pop gi jungi te ha kane kesngir kumju utrai uai yangi kane kesngi ke batmai ke badap da ke jing pernai ke badap da ke jing I ke badap da ke jing isnai gi jungu kum ka jing khot ke jungu yangi to I yaki pop ke jong pi batuan pai shanga tunang em ke jing em ke bajan bat nga man ke klemat ke jing em ke jong pi namar ngim tip lanu ke jing em jungi kan wine kan kudno lanu ngi haban lai pai shoblay kanai ke de ke jing khot ke jong u yang abade pi ko hanmen ko para den mat kedau nak banta baro ki pop ki sang nak banta baro ki lakilet ki bangila le hakine ki sngi ki bladep lengba ki jingmur ki jing prakhat ki jungi lengba ki ktien ki thalek ki jungi lengba ki kam ki jam ki jungi ngi pan map now try blay jungi da ki jing sngi red bad ki jing khuslai bad kum juru ka jing kloi ban kala ka bamod nga phla how blay badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang lale pop shibun da ki jing prakhat da ki ktien da ki kam da ki jing leklet da ki jing le palat jonga da ki jing le palat jonga Da kecing le plat pakrau jonga. namar kata ngakarpad ya kamaria bukoj kabayai sa katay sati ya kyangel bat kirukoj badapi ko hanmen ko para banduai nak banta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unisne yangi madalama begi pop jongi unyalam yangi sha kaching em bom jukut amen Ko try to isene Ko try to Isene, ku try to
tu isene, kotrai tu isene, kotrai tu isene, kotrai tu isene, kotrai tu isene. Jong yen ya duai ngi duai na kebenta I Crispin lengkoi bat kolina ia piau ba kindon barabor ha kejingkoi kejingkia ha kaliang kemet bat kemensim ngi duai ru na na kebenta ka ingasem jong I Melinda Tempuny bat kikun kekti jengki prangut ai botrai na ki kejingkoi kejingkia ha kemet bat kemensim bat kumcuru bat kerpang ngi duai na kebenta ka jingjatat jong kemensim jong I Valentin Marcelong ai botrai un map ki pop kisang adon ai ka jingjatat bom jekut nginang yuduai na kebenta jong I wei piwei kerpang na kebenta kine ki khon samla jungi bat ki hap ki barat ki jungi ki benapun kre na kebenta ka sakramen jing penskam bat kumjuru banshim ya ka sakramen komunion ha ka jing iem jung ki koblei badon bor baro ba im chinom to ai bangin la barabor ban pendem yala kamon ha ka bakongu yame bad bangin syakri yame usim kenrat jongi da kedanut kabashida daw trai jungi Yesus Kristus ukon jongme ubi merbasan syar ringkat bad me ha ka jingi long kawai jong omen sem bakoj ublei junam la junam amen Kajing pulih nak keciti jong Paulus buku Syaki Kristan harum. Ku para ngatip ba umdan ke kabha kabasyong hanga. Kata kamut ha kadok jonga. Ngala ban mon ya kababha ndrei ngamla ban le yaka. Namar ngamle ya kata kababha kabangakwa. Ndrei ya kabasniu kabangakwa ya kata ken ngale. Ti lada ngale ya kata kabab ngamkwa umdei syu manga ubale yaka ndrei kapop kabasyong hanga kumta ngasyam ba kalong ka an kaba kat haba ngakwa banle ba kabasniu ka ap mrong hajan naba ngasngo tenat ya ka an ublei nadu kapok sa jonga ndrei ngasyam hakit khot met jonga ya ka weipat ka an ka bayale tma bat ka an jong ga jingmut jonga bat khot met jonga nga ubreu ubalanot